Shuwa ban poi ka sngi thep vote na ka bynta ban jied ïa ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep Youth Council mynta ka sngi ki la hiar sha Riangdo ban pynshai paidbah halor kumno ban jied ïa ki nongmihkhmat ha une u snem. Ïa katei ka jingpynshai paidbah la pynlong ha khmat jong ka ïew Riangdo ha kaba la pynïaid ïa ka jingïalang da u samla Wantebok Lyngdoh, General Secretary ka HYC West Khasi Hills. Ha kane ka sngi u Bah Robert John Kharjahrin uba dei u President ba rangbah jong ka HYC u la long u nongkren ba kongsan. U pushara ïa ka kamra shongkai, u kop ba kat ngam don shuh peit nga pushara ïa kane ka kamra shongkai. U klet ba dei u kthaw bad ka kiew ba tei ïa tu ka ïing hi baroh kawei. Rah iwei building college. La compare bad ka 45 snem, ha ka 45 snem, lada ma phi ki paidbah West Khasi Hills phi la klet, ngan ïathuh, phi ïoh ïa ka DC office, phi ïoh ïa ki office kiba pher bapher, phi ïoh ïa ka surok two lane. Phi ïoh ïa shibun ki roi ki par, hato kita ki jia hadien hapoh 5 snem. Phin compare development aïu, dang mynnin, u Home Minister jong ka ri India u Amit Shah u ong kumno. U ong ka Meghalaya ka long kaba nyngkong duh ha ka bamsap bampom ha ka ri India hi baroh kawei. U ong ba ka Meghalaya ka dei kaba khadduh tam na baroh ki jylla ha ka ïoh ka kot bad ka roi ka par. U ong ka Meghalaya ka dei ka jylla kaba kata ka fiscal deficit lane kata ka mang tyngka ka bym dap na ki jylla barit tam. Ka jylla Meghalaya ka don ïa kata ka fiscal deficit, lane kata ka mang tyngka kaba duna kaba haduh 1800 klur tam. Phin ïakren development. Phi ki paidbah na Mawshynrut, lada phi wad RTI, katno ka revenue kaba ka dong ka thaiñ ka jong phi ka pynmih tang na u dewïong. Nga tharai ha ki 5 snem kam duna da ki spah bad ki hajar klur phin pynmih ïa ka royalty na kane ka dong ka thaiñ West Khasi Hills. Phi ïoh katno? Wad RTI, ki samla nga i hapoh ka dong ka thaiñ jong phi ki long kiba smat ban wad RTI. Wad RTI tang kawei ka skim tourism ha Tura katno, bad compare tang katu kawei ka skim bad baroh ki skim ki poh West Khasi Hills ka jan kajuh. Ka la dei ka wang Bah Deng Shylla mynshuwa ba teng teng wat ka sniang ruh ka sngaid shiliang. Ka Tura ka ïoh development katno, Mawshynrut katno, pyrshang ïa compare bad sa ïakren. Phi ïoh development aïu? Ïa ka Tura shim. Ïa ka Tura la pynlong kum ka khun khadduh jong ka Meghalaya. Nga ong balei ngi jied ïa ki kynhun kiba thung syiem da u paralok Garo. Ngim bishni. Ka dei ka jinglah ka jingstad ka jong ki, ngim bishni lei ïoh. Hynrei sngewbha haba kren ïa kino kino ngin da pynshong nongrim janai ïa shibun kiei kiei. Ma phi ki paidbah jong ka jylla mynta kawei phi hap ban rai, la phi pyrshah casino ne kyrshan casino. Hato kam dei u Jim Sangma ba thmu ban wanrah lai tylli ki casino? Hato ngi thok ma ngi kata? Phi tip balei u Conrad Sangma um nud ban leit kem ïa kitu ki pulit Assam kiba la siat ïa ki briew jong ngi ha Mukroh? Namar balei ki dei ki pulit Assam? Mano ba ïalam ïa ka Assam? Ïalam u Himanta Biswa Sarma. Phi touch ïa ki pulit Assam, tang ma shen kem uwei, kaba ma ka long ka ED lane kata ka Enforcement Directorate ka la wan raid ïa ka ïing jong u Conrad. Namar balei? La jur than ka jingshah kynnoh bamsap. Dwar ksuid kato ka jingkieng. Katno ka pisa paidbah ka lut. Ki ong ki dwar, ka dwar ksuid, don ne ym don ksuid, ïa kata ngim tip. Hynrei haba ong ka dwar ksuid to shu buh beit ba don ksuid. Imat wat u ksuid ruh u la ngiah ban peit ïa ka bamsap bampong ha ka jylla ka jong ngi ha kine ki 5 snem. Namar balei? Ka jingkieng kaba kit 40 ton da ïaid ki trok high level 80 ton ruh long. Ki trok jong ki low level phin mih na khlaw la shahbat. Ki trok jong ki high level da sangeh hangto ha Secretariat ha ryngkat u dewïong ruh ym don ba bat. Ngi thok ngi kata. Ka dwar ksuid kaba ki kali jong ki paidbah phin ïaid miet than ruh ym long. Pynïaid ïa kita ki trok jong ka high level baroh shimet shimet hangtu jingkieng dwar ksuid. Bapli ksuid ruh thut thiah pynpra noh tu ki jingkieng. Da la shna kawei u la pynpra. Shna sa ta kawei ka Bailey Bridge kaba lut da ki phew klur. I Bah Prestone bapli la pynpait jubor ïa kata ka snep kor bitar u ksuid. Ba kum dei kata ka snep kor na khlieh ksuid tharai pynpra noh tang hadien ar taïew. Mynta shna sa kawei ka jingkieng kaba tip kane kaba lai kaba neh ne ka bym neh. Ki don kita ki jingshah kynnoh kiba pynpang nud haduh katta katta ngan ïathuh ïa phi ba ka la don ka jingshah kynduh hana wat ïa u khaw jong ki baduk. Shi bnai ar bnai la shah wanot. Katba la dom siew bill kita ki high level, kiba dei ki Star Cement, kiba dei ki cement factory, bad ki factory ha Byrnihat bapher bapher, la map kai. Ka bill light jong ki hana ha ka jinglong power minister u Jim Sangma, ym shym la map bun, map tang 40 50 klur. Phi lada phim siew 1000 shah ot. La shah ot. Rangbah shnong la shah phone krang shi krang. Balei phim leit ong ïa kito ki briew ba kim siew. Hynrei lada kim siew ki karkhana cement. Lada kim siew kito ki karkhana hapoh Byrnihat. Hana map to. Bapli kim lah siew shuh namar dei ka company heh. Ym lah siew shuh map tang 50 klur. Ka pisa ka jong nga ka jong phi kiba ngi siew khajna. Ka pisa ka jong nga ka jong phi kiba ka sorkar ka shim lyngba ka kuna. La shu ïasam bad ngim sngewphylla. U don uwei u MLA kaba ngam kwah ban jer kyrteng. Uba lada phi peit ïa ka affidavit jong u. Ha u snem ba la dep dei 7 ne 8 klur kaba u don. Mynta ka poi 87 klur. Nga la kylli, la sngew kyndeh, katno leh kata ka tulop MLA namar dang dei tang u MLA. Ka em ka tulop te tang 2 lak, te kheiñ phi lada 2 lak. Shi bnai, 5 snem, ka mih ne ym mih 87 klur. Tang kata nga tharai ngi la tip. Kano ka synshar khadar kaba khuid. Ka bynta kaba khadduh kaba nga kwah ban kren, hashwa ba ngan shong. Ba post ha Facebook ngam tip ka dei ne ka lait. Hynrei la post da uwei u samla uba ong ba ka shuki da thied na ïew Riangdo 250 bad 300. Hana da thied na block ka poi 600 kajuh ka shuki. Lada kine kim pat pynpei ïa ka jingmut jingpyrkhat ïa phi. Sa kaei pat kaban pynpei. Ngan ïathuh lypa ïa phi kawei. Thoh bha ïa kata bad lada phim ngeit. Sa khlieh ïa ka hadien 10 snem lane 5 snem nangne shakhmat. Ka Riangdo, ka Mawshynrut, hadien 10 snem. Hadien 10 snem. Lada kane ka synshar khadar ka dang ïaid nangne, kan sa don ka por kaba ma phi, phi hap ban leit sha NGT bad sha Supreme Court, wat tang ban ïoh ring ïa ka lyer kaba khuid. Thoh ïa kata lada phim ngeit. Phi ïohi ha Sutnga. Ki paidbah da ki hajar ki hap ban ïaid rally. Ki dawa aïu, ki dawa tang ïa ka lyer ba khuid ban ring mynsiem. Namar balei, la bun than kita ki coke factory. Ma phi ruh lada kane ka speed, lada kane ka rukom ka ïaid kumne kumba phi long, phi hap ban leit sha NGT, phi hap ban leit sha Supreme Court, bad phin dawa tang ïa lyer ban ring mynsiem. Nga ïakren ïa ka Um Blei, ka Um Blei ka la kham eh. Ka lyer kaba U Blei te u ai ha nga ha phi ban shu ring ei, hynrei phi hap ban pynlut da ki hajar bad ki lak. Bad hangta phin sa ïa babe, bad phin sa ong ba ngi la pynlong mraw da la ki jong ki kti. Ka shong ha phi, lada phi jied ruh ngim ei lei, ma ngi ki seng bhalang ngi long ready beit ban kren. Ha kano kano ka por ngi long ready beit ban ïakhih, ha kano kano ka por. Hynrei phi, lada ngi lah ban ïada, ngi la lah, lada ngim lah, Ngi mei lei, kumba ngi ong, ngi lah ban lim ha madan thma ban ïa kaba shu ïap tymmen ïap sawai ha jingthiah ha ka jingbabe. Hynrei phi kum ki paidbah pyrkhat. Ma phi ki nonghikai kiba phi la leit thiah surok la katno taïew hangto ka shong ha phi. Lada phi dang mon ne em ban leit thiah biang sa shisien, lada phi thiah ngi hap da ryngkat bad phi. Hynrei ma phi te phi dang kwah ne em kwah ban leh ïa kajuh, kata ka shong ha phi. Para ri, nga kwah ban kren da kaba shai ba ma ngi ki nongshong shnong da la ki jong ki kti ngi ïada bad ngi kyntiew ïa ka ri, bad ha kajuh ka por da la ki jong ki kti ngi teh mraw ïa la ka jong ka ri. Dang ngi jied ïa ki nongmihkhmat kiba stad, kiba shemphang, kiba ïohi jngai, kiba sngew myllung ïa u duk u suk, kiba don ïa ka jingsheptieng ïa ka jong u, ïa U Blei, kiba lait na ka bamsap bampong bad ki bym shah pynngop ha ki sbai rupa, ki sbai ksiar bad kumta ter ter. Ngin ïoh ïa ki jingïada, ïa ki jingkyntiew ri, hynrei lada ngi rai bakla da la ki jong ki kti hi ngi pynlong mraw ïa la ka jong ka ri. Ka dei ha ka kti ka jong nga, ka dei ha ka kti ka jong phi hi ba ngin saiñdur la ngi kwah ban ïoh ïa ka lawei kaba phyrnai, lane ngi kwah ban ïa kmen, ban ïa sngewbha, ban ïa shah kynting. Shi taïew, ar taïew, shi bnai lada ka jur eh shisien san snem. Ma phi ki kmie ki kpa phi hap ban rai ha ka 27 tarik. La phi jied ïa katu ka tyngka kaba phi ïoh shi bnai shuwa ka election, lane phi jied ïa ka lawei kaba phyrnai jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong phi. Hashwa ba phin leit thep vote, da peit ïa ka dur khmat jong ki khun ki kti, ki pyrsa ki jong phi bad shu mutdur ba utu uba dam uba phi leit ñion ha katu ka sngi un ai ka lawei kaba kumno ïa kine ki khun ki kti ki jong phi. Lada phi sngew dei ba un ai ïa ka lawei kaba phyrnai ïa ki jingïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew, press ïa uta. Lada phim sngew dei, pyrkhat arsien, pyrkhat laisien, pyrkhat sawsien. Bad duwai ruh ha ki dohnud ki jingpyrkhat ki jong phi, khnang ba U Blei un ai ïa phi ïa ka jingnang ka jingstad, khnang ba phi lah ban jied ïa kum uno uta u nongmihkhmat. Ngi kwah ban kren shai na ka liang ka seng ba la don ki briew kiba ong, to ïa compare, nga leh aïu ma nga san snem bad ka leh aïu kita ki nongmihkhmat kiba la dep san snem. Ka West Khasi Hills ka la pynmih ïa u nongïalam uba dei u riewieid ri na ka party Ri-lum. San snem mynta ngi pynmih ïa ki nongïalam na ka party Dilum. Hato katu ka MoU kaba ma phi phi ïa mynjur bad u Conrad Sangma kam shym la dei ka jingdie ïa ka hima Nonglang Sirdarship? Phi mut ka hima Nonglang kan shu leit kai ha ïing kashari shaduh Supreme Court, shaduh Meghalaya High Court, lada kam dei ka jingduhnong? Hato ka hima Mylliem, ka hima Jirang, ka hima Nongspung kam shym la duh ïa ki ri, ïa ki shnong, ïa ki khyndew ki jong ki sha ka Assam na katu ka MoU kaba ma phi phi mynjur bad ban ïasoi? Lada ka bit ka biang kata ka MoU kaba phi kam, balei kita ki hima kin pynlut ïa ka spah ka phew ka jong ki bad ïa ka por ka jong ki ban leit shaduh sha ïing kashari ban ïakhun namar u pud u sam? 45 snem mynshuwa ngi ïohi bad ngim ju bna ba ki samla wad kam lada ki leit thep kam ha kylleng jong ka West Khasi Hills hap don, hap ban ïakynduh ïa kita ki high level. Mynta phi ki samla kiba wad kam phi sngewthuh bha ka jia aïu kata. Ki kren shaphang ka development. Teng teng nga phuh samrkhie. Haba ki kren ïa ka development ka long thik kum utu u pyrsa kurim uba ïashong bad ka khun khadduh. U pushara ïa ka kamra shongkai, u kop ba kat ngam don shuh peit nga pushara ïa kane ka kamra shongkai. U klet ba dei u kthaw bad ka kiaw ba tei ïa tu ka ïing hi baroh kawei. Rah iwei building college. La compare bad ka 45 snem, ha ka 45 snem lada ma phi ki paidbah West Khasi Hills phi la klet, ngan ïathuh, phi ïoh ïa ka DC office, phi ïoh ïa ki office kiba pher bapher, phi ïoh ïa ka surok two lane. Phi ïoh ïa shibun ki roi ki par, hato kita ki jia hadien hapoh 5 snem? Da ki spah ton hana la mut die sha Assam. Lada ïoh khaw jong ki baduk kiba lah ban shet da shi tang ar sngi, tang arsien shi sngi, dang ïa thmu ban tuh phin ïa kren ei shuh. Ïa ka skim Saubhagya skim, ka skim ban pynmih, ban pynïoh lait sha ki BPL family. Ka la don ka jingshah kynnoh ba ka don ka scam kaba 149 klur. Meghalaya. Ka jingshngaiñ ha ka imlang sahlang. Nyngkong, baroh ki jingkyrshan bai bam lyngba ka social welfare yn sa kyntiew sha ka 1000 tyngka shi bnai. Kata ka long 12,000 tyngka shi snem. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.